foe, these brothers my guys, know that we fly. Mih paw sa ka jingbamsap jong ka sorkar BJP, ka sorkar jong u Modi. Ka CAG ka la lap ïa ka jingbamsap jong ka sorkar BJP. Ngi ju ïohi haba bun ki khubor ki la pynpaw ïa kata ka jingkren jong u Modi, u ong ba ngin pynduh pyndam noh ïa ka jingbamsap hapoh jong ka ri India. Hynrei phim tip kaei ba u Modi u leh chalyndet. Ka CAG ka la lap ïa ka jingshisha bad ka la buh ïa ka jingkylli ïa ka sorkar jong u Modi halor jong kane ka jingshisha ba la lap ïa ka jingbamsap jong ka sorkar jong u Modi. Dei kane hi ka CAG ha ka snem 2012 ka ong ba ka jingbamsap ka la jur hapoh ka ri dei na ka jingtih dewïong ha ka por jong ka sorkar u Manmohan Singh. Kumta ka la dat sil halor ka sorkar jong u Manmohan Singh. Hynrei hangne pat ngin peit kumno kan leh ïa ka sorkar jong u Modi. Ka CAG ka la lap ïa ka jingbamsap jong ka sorkar jong u Modi ha ki rukom kiba pher kiba pher. Ngan pyni ïa phi ïa katto katne ka jingbamsap jong ka sorkar jong u Modi ba la lap da ka CAG. Kumno u Modi u bamsap, katno ka estimate ba la ai bad katno u Modi u pynlut. Peit kane ka video haduh ban da kut khnang ba phin tip haduh katno ka jingbamsap jong ka sorkar u Modi. Peit kane kaba nyngkong ba la lap ka CAG. Ka approval ka la ïoh haduh 18 klur 20 lak tyngka, hynrei ka jingpynlut na ka sorkar u Modi ka la pynlut haduh 251 klur tyngka, lap ka CAG. Kane ka dei ka report ba la audit da ka CAG ha ka jingshna surok ïa ka Duar Expressway. Kane ka surok ka long tang 1 kilometer. Hynrei ka la ïoh ïa ka approval haduh 18 klur tyngka, hynrei ka sorkar pat ka la pynlut haduh 251 klur tyngka. Peit hangne phin ïohi. Haduh 251 klur ka pynlut hangne, hynrei phi dang ïohi ka khyndew saw hangtai. Sa kane kawei lap ka CAG. La register ka sorkar jong u Modi da kawei ka mobile number haduh 10 lak ngut ki briew ban sumar. Kata ruh ka sumar ïa ki briew kiba la dep ïap. Kane dei ka Ayushman Bharat Scheme. Lada phi ju ïohsngew ïa kane ka Ayushman Bharat Scheme ba la pynpaw da u Modi. Kane ka dei kawei ba la lap da ka CAG ba ka sorkar u Modi ka la bam ka pisa jong ki briew kiba la ïap, ka la bamsap da ki briew kiba la ïap, ka la register ïa uwei u number mobile haduh 10 lak ngut ki briew, kita ruh ki briew kiba la dep ïap. Sa kane kawei pat ka jingbamsap haduh 200 klur tyngka. Modi u ong ngan thied da ki drone, ngan pynher kylleng. Khnang ba lada jia kino kino ka jingsngewsih ngan ïohi kloi, ngan shim action kloi kloi. Hynrei tang kawei pat ka drone kam don re ka pisa pat, ka lut haduh 200 klur tyngka. Kane kawei ka long ha u snem 2018. Ka jingbamsap ka long haduh 1179 klur tyngka. U Modi u la shah thok pisa ha ki 19 ngut ki briew haduh 1179 klur tyngka. Ym dei tang kine ki jingbamsap jong ka sorkar u Modi, hynrei dang bun shuh shuh kiba phin sa ïohsngew ne phin sa ïohi.